Ka KJP SYNOD SEPNGI, ha kanega sngi, ka arbu pratarik ubanai nailar, arhajar arpusan, kala THUNG yaki khatan reungut ki shakri ki bakordor, kum ki pro pastor. Ya kanega Jingiaseng, layalam the Reverend LD Nongsiet, I belong I moderator ka KJP SYNOD SEPNGI, but ila THUNG ru yaki ne ki khatan reungut ki pro pastor ha kanega sngi. Ha kanega sngi, la yo ya ka jing pulie na kaktian ka jong Blei, bat la yalam ha ki jingduwai, da ite membasan KS Marbanyang, bat I Reverend JS Thong ni, ila ay ya ka jing kyrkhu penwai. Tau komunikapor kala biang iki. Penjawab an sedang no ye di jing sekri ka jing yo tribe of Blei. Bala yalam bat penjawab hagi kum kasnot ini kapor ka kintan. Penjawab ban pendep ya ka jing thong ya kini ki kadregot ki khon ke e ke ba Blei lok pat iki. Penjawab ban rong sika ministry yo tribe ki Jesus Christ. Apa diang subha ya kini ki khat remote ki khon ki Samla ki ba Blei lakhat iki din klap met pinbiang ki jing pulis ki baro bat ki sayo bandon lang ka ministry ki jong trai to ala ki jong kasinat yang sobha daki bahayang sem jong ni ki khon ki ba den pedet ki kam jong ki ba wan me senran anusi oni pediang sobha ya ki segi bawan dan mikmat ni ki Pastoral district Pastoral ban ki khon Iwan ban pendep ya ka jing tu iki kum Pastoral yang ta yang subha ya ki the court jong ka executive committee ka ba nyala ban dalang ni ka po ringkat ru bat ki nong trei apo ni ka office de shim khia ban bit pin liang yin kam baro bede ba ka po jong jing secretary ka jing Blei dai lo ringkat unyalam ni ka po ka bak kintang ha ka jing penyai ba ka jing yalam ka jong mun sia makho jong Blei hi in shakilang yaw de ka por in a pa show Blei ha ka jing lai ko pa jong hi ubha bening utrai ki met ki men sim badukli jong balang ni dwai Blei isei baloren kat bat ni yalam go pa lau jong se ma khoj ka por jami bagi e ke baro ban pendep lamau shakri bre long utrai la diang passion sha de ka mohar Blei ka jong yang ya ka jingduwai ka jogi maka ka tai jis na pen amen kini yang syafrang hari ka jing sekri ka jing Blei bang irwa ju jirwai ki ba ningko go try Jesus go nong pendim la ka Kawan pendem ka jingduwai ini sia skor ya kita pun di bynta magali ka tin ka jong Blei abau Jisu layat arut ka duriau Galilea ulayau I arnut sipara Simon yau bakhot Petrus bat Andrew para jongku bagi dang ya bread ya gijar ha kata ka duriau naba ki julong kinong tong doha kat kaba pinle tutrai nadu kamrisim umbahau trai bat kon haki pale kabenta ka khaddo asam ta lai ko ar ka khot bokra ngan penang yame bat ngan hikai yame hakalanti ka ba menle ngan sneng yame da ka ba khmi la ka khmat hame wat long kum kulai lani kum khasyo di bomdan kajing semua tu Blei Un kyrkhu ya bani sia skor ka tin ka pun tersebut ini atuai opa jungi ubah beneng utrai ka kam utrai ka alam wai atrai ka pang na honta jongki umba me mela jit mela khot yaki sakakam ka jong
ai bor yaki atrai bakila ban trai da kajing hun mensin bagin trai da kajing snor mensin yaga kam haka briso jong he haka ainong gabasi suka kamen ayaki doker khu yaki atra trai ngadwai namakata bats kem yaki gomba kila donya kajing hu ban trai ka kam ga jong he kajing mut kajing perkhat met ban mensin kin ai telon na kabanta bantrai hok bantrai dep yaga kam kajin penim kajin trai kyrkhu ba ki pastorate ki district ki prestri hakaba kini kin lek yaga bantrai gandalong sisa kajin hun mensim namta ki parawngit baro ba kajin kyrkhu ka bakhrao namta ka kam kajin dus ngo yaga bawu kajin dawaten jisung ituai amen Hakani kapor kumangla penkemadu ke Basdan. Ya dalang komuni hari kani kecaka yang ke office not jongi. Baka jingtu jong kani ke jing sekri kalong kyrpang. Na ke banta bangin yo man pendep. Ya ka jingtung ya kini Ki Counsellor balong ki proposal baka sedang menteri di kam kejongki. Di hari kapor dengan kerpat ia sekretari jaga senat kejongi kesebaban puli iki kerteng jong geni kiban tatung kum ki proposal Reverend Moderator kini gidi kerteng jong kidi samla yang ben yok bantung yaki kum ki proposal hagre kapor ngan sobha kerpat yaki nakajaka baki kisyong kin sobha ban yeng iwei hari wipat Ibanengkong, Mr. Fernando Konokbe, Hagalaiter A District, juga seorang presbiteri. Baar, Mr. Frederick Free, juga seorang Mausmai District, seorang presbiteri. Lai, Mr. Penuhun Lang NM Shulai, Maukar District, Shillong Rilum Presbiteri. Sau Mr. Bivan Jones Kabangar Nakajayao District Shillong Rilum Presbiteri. San Mr. Shining Star Maringar Rambrai District Rambrai Presbiteri. Henry Mr. Kermenskem Longkoi Ken Shilia District Jakram Pojout Presbiteri. Hanyau Mr. Lambolang Shankata Nongkarai District Rilangam Presbiteri. Pra Mr. Yaines Kem Watlan Soyong District Soyong Presbiteri. Kendai Mr. Gulshan Rani Warmosal District Maudem Presbiteri. Shipau Mr. San Kupa Lengdo Song District Maudem Presbiteri. Katway Mr. Scotland Sankeli Mauskei District Maudem Presbiteri. Katar Mr. Crown Kuparoy Alia Rangtong District Rangtong Presbiteri. Katlai Mr. Rang Dondor Snaitang Mauput District Rangtong Presbiteri. Katsau Mr. Penshailang Wanyang Secondary School Mauput District Rangtong Presbiteri. Katsan Mr. Rukensta Korba Opar Shilangkri Mission Center Jongka MED Jongka Sinat. Bat Katnriu Mr. Prangsngi Mani Sri Rampur Mission Center Jongka MED Jongka Sinat. Kini kelong ki Katnringut ki Samla ki begini yo bantung ye ki kum ki proposal. to komtu ngila ye ye geni ki Counsellor ki kon ki bau Blei Un ki begin yo bantung ki kum ki proposal. Ini ka po sa yo an pendep ni account dengan kalpa ye ka ye ki ro suai bah paniyan. Haka kerteng utrai Jesuses dalam tango uhi usim badan bohor baro baru kli kebalan. Bata ka bor jokasina di THUNG bandong professional pastor nado anta kinket kita kam ko pastor
light no apanya jadi sacrament. Tu let me not papen iladi wat yang hun hakmat blei. Kom nong trei wong don kambal me rai. We sampai direk di ngajing shisha. Tiring syah blei. Kajing ai utrai Yesus Kristus orang yang bapi. Haka kerkeng utrai Yesus Kristus. Dalam tang uhi usim badan bor barok baru kli kebalan. Bata ka bor joka sinat. Di KJP long professional pastoral. Nado bynta kinket ita kampung pastoral light no apanya jadi sacrament. Tu let me not papen iladi wat yang hun hakmat blei. Kom nong trei wong don kambal me rai. We sampai direk di ngajing shisha. Tiring syah blei. Kajing ai utrai Yesus Kristus orang yang bapi. Ini pendem ke jingduwai. Ku kapa jami ku bahab deng. Niwan hakmat jami au blei ni ko po bak semat. Bakum ka sinat lengwa syekri berit walaupun ko bo. Yo ban pendem nek ban thung. Yang ni khat remut ki khon ke be ki balong ki prub pastor. Ke ban sasdang iki kam jong ki ban trei hakalim khaga jami. Ngadwai ablay bi kumgas not ilapen ko borki bakin trei ke kam ga jami. Me ken pa men yarap pen Christian bor pen ko trai ka borlay ke jelo jongki. Baki kidas gaut ho ya ga jing kentang ga jongka habang labo ya ke ti jogas not haki. Baki yo an sedang ya ki kam baro kum pastor light no bapendep ya ki sacrament. Ablay ngi dwai no rengkat baki utrai ba mem lapha yekin nyangot bakin lek ban ai yek jing besai yek tien jemi utrai do trai nang yai pen mi yeki khon ki seki jami bas ngau yekin ni khot jami ba yai trei yek account ni ka por ngau yek jing dwai ga jam lay ni pani boti hakateng jis na ben amen ki para nong sarai bi ki bagi dalang ne poren kat baki ki kapri mot ki pastor bangadep ban thui ki hari kiski lengkot kum gaji anu sim ye pi bro khat numat ba ke jim ken mau ye ke tien ga jom lei ayu ka dan ban ong le pi ka po ka tien ga jom lei ka ba kwa ban pen ken mau ye pi ne ka po kum ga jin slok ka long na ka kitam ki jom Ezekiel la nong ba lai phulai the khot ka ba nyo kum tamami ko khun ubriu la thong nong sarayami halor ke ying Israel namagata to sneu yekatien kachentur janga bat to maham yeki nanga ngai baro piekan mau yeke ei kbau blei ukren hau Ezekiel tapi pule nadu ka dekot ke ba ningkong nagani ka denong balai kulai kebau blei u on Ezekiel haba la thong yemi gom unong sharai o kono ken mau ye ke tien janga bat maham ya kita babe mi ai ye dik suma kom nong sharai bangang la thong o kom no haba la thong yemi la pin ko por yemi balong kom nong pur turai bat haba ka white lam ka hab ne ka lap ne ka wan hakibriu ke jomi ken mau ban put ye ka turai bat habam la put ye ka turai kita ngap ye ka jingput turai jomi ken yo ye ka jika khu ba ken lat na ka white lam bat ada dia ke ye ki anampan na ka snam jam kinani Henry ada milio sneu ye ka jing wan ka white lam mem shimput ila ka jong turai bat ka wan lap ka jing jia sosie ki kum tai ka snam jong ki ampanani ken mau ba wei nangi kum kinong sharai yin ai jing ken habekeski how to not jing pen pao
arpu kaan jisu ang hagajun pahau yones kan non jong pi uwei pa uwei barok ka don hakikti jong dengan ainong ye pi kat kum ka jile jong pi pile kum nu pile ayu hagi paste pa pi don ni ken mau ka don ka jigedei haka kitab ki kaum ki apostol lanong ka arpo ka khat arupra ka on to sumar sephang yeladi bat ya ka kenhon la thong yemi kum unong sarai bat tu besar ya ka balang ka thiet ya ka da ka dor ka snam ka jong Jesus wat yele kai bat ka ta ka balang ka pasti ya ba pen ko bore pi kum nong sarai maka dei ka thiet ya ka da ka dorba ka snam ka jong Jesus ni so tho ka ong kum ta ka bon ya ga jikin tang jong ka kung kita yang serai ban ai ke jing sa ye ta balang wa kintang mo ka bet ke jong jisu ni dei ba sluk ho na ta ong ke tim dei to sumar shephang ladi manang tak away pa ba dei ban don na pi na do pe ni sni ye ka jing kut jing mot was kem jong pi ban le ba ban tre bet ye ka kam jong ble la da wan ki no ke jing per shoy ki no ba pen bakla ong nama la dep bat pin ko ngo la dep bat pin shangrim ya ka jing in ka jing net chonga bau le lo khat ya ngan tre bet ya kata kamphe la da na dei banlong ubala sha de uba namar ba ngalong boduk borai toy kamphe wa ni ka ne kata ru bat ya kata ka ebo pol om usok mensia katia san arfu adakhat ngai usok mensia bat tang ya khadung am phi uso jangan siu bandon api kalau kadu kedai kabor halaladi kenapa dia kawai bau jisu orang Matius arpo nong dekat kan rio sibu nakhat rei kindia gaji bat dia kata yo jusuk men ngelong tarwasa khat rei ngasak kentai ngamlong bahasa ji di khat rumut di parabe e ko di khon ni ko dan mau ni ka tien ke jong lai khat du e karin badin kon khasan kala nong khat sam khra ko on to yai ne scam bat ni kata le chike kam ke jong kan ren kat ke jing kyrkhu ko do di ko sna ren kat ke jing ai te ke jong ki hau ble ba hanta pilong ki shakri ba sei krai so le ke jing so on kyrkhu ya kini ke jing pen ke mau dekat jing slok na ta ka burong ka jogu amen te kum tu ila poi se ka banta ka ba ni ne perwai no ani ki shakri ke jing lei ani ko po te ni ya jeng lang ni wai ni jwa da perwai din me ke jing wa ka pa di motor elek it ben just to ni kaba angela se yai pe viyaki nong tre ki pasyo jing kona de Tukuni penuai no. Ablay ngi ay ngu e yame namar me ay yangi kasinot yakni kopor ke kyrpang bat ke kentang. Bangin yo ban pendep ha ke THUNG yakni ki syakri ki jome barok kan reungut ki ban lek sele ki jong ki lengka ka ba ki dei ban trei. Yalami ki ya oblay pen syaj bor yaki lorekat lembat ki. Hoy ye ke ying ke sem ke jong ki ya ka balang ka jong ki ya ka bakki kin syarai ngidwai ru yame ko kenat babha ba menang kyrkhu yangi kum ka sinot na ka wei ka por skuipat to pelait no ru yangi ko trai na kani ka jingya senglang ka jongi atu dai ba ka jingai e ka badab yang ka janai e jome Jesus Christ ka jing i ka jong blai buk pa ba bom jukut ka jingiasyllok ru ka jong munsi mukut to kan yai long ren kat lembat pi hoy berkiru ko juru baro menta bersudu ki bom jukut amen